kumba khan angot kibriu nari Bangladesh kelon phet shajalam mekhlaya matam step bat kini kebalon phet kele thu bagadaw baklon phet shapo mekhlaya ni shari India gadai namar balami keje klomar kete kari bat gemdan shu apne keje sok sok songsan yekini layo batno ada kaseng kesu langkan ma unit hakabakala toket yeki wala rakim nam bakan parang nekren hindi re mala akra kana ketin Bangladesh bat la sothu bagiri naga menta joka sanamkan sebaklan phet shani nakadaw keje songs era kari ke jongki Mentama step na kaliang KSU lang kamay rinit ngila yobat ikni ki khar Bangla ki bawan rungtu na ri Bangladesh te na kaliang kaseng ngila kali ki dari kakin kathli rukim dang ka watang ka hindi rukim dang bankren te samjigi ban kali ki dari ngitip baki di khar Bangla bat ngi la kali katin Bangla kan soit barki di na posnam gans te kini kita khar ki ong ba ki phet nang tai namar ba kadon kini kajing ya kaje man hakane pori Bangladesh kim songsu kim ki mo ki kim don ta ka songsu songsan po Bangladesh nak ta daw ki ong ba ki wa ban wan sine po India jungi dai na leng jungi kaseng ni so ban persya ya kane kajing rong tu jung kini kita khar ka ba kam don ka kot kasla te ni na kaleng kaseng ngin IT kini ka borjung ka an in IT ki pulit bat ka borjong ke distrik te ban bakin le ka badon kam te mantapat ngi kwa ban bu tang ko wi ka jingkeli ya ki spy ya da kaput ya ki BSF ka ka kam jok phi ba phi song to boda kini ki khar Bangla pat ki orung man kasni sani sa kari ba ijungi kham ki kendon ki babyang kham ki kot ki sla ki babyang kani kajing mo kajing ya kajia po di Bangladesh ka bu jing ba menta yangi ki ripat hang ni po kajala Meghalaya bat ha kahane district hi bro ko wai te nakaleng jungi kum kaseng hi ngi soban ban khya ya ka sarkar subha ban sim khya kani ka banta bar kumjuru ki spy da kaput bakidei ban mo le ki badun kam namar kuma long menta long jensur plat kini ki spy da kaput kam da mo ki kham da ki khya ya kini kam kam ki jongki ki hajaka bakin mo kinda plajimut ang tay ki bu man kato ka giat ang ni po mo sinong jan sinong kalong ki sati sa mo satu sa jan susun yang balat stu don jimut ayo kitu ban sek ki mo ya kini ki khraman ki briu jongi sane kini hajing sa bakin dai ban bu bhaki ban taj bhaki security satai spo kaput ki le song man la sa man ki la ap man itu ki briu jongi ba wan di jing di sane te kini ki kalong ba sosi ya kari ba ke ben riu hi bro ko wai te ngi hi kum kaseng ngi kwa ban mo sa sin ya ka sarkar sa basim kya kini ka banta bat ki borjung ka anru subha ban ka khli hor kini ki khar ki bon tu kumne nam kumta lada ngi kum kaseng ngi mat se ban hapsim bat da ki we ki lat kilinti ban yada ka mo kari ba ke ben riu jong te ya mata ya kini ki khar ki obat mata ngin ai no ki borjong ka an ai ba ki le ka don kam